Sao Paulai ngot ki beri ki siyo pang kensan kindet hadin bekila daban ba mi ka dok ha kabak kilat he na po ki yau ki hat hapo ki snong jongki. Kini ki Sao Paulai ngot ki breu ki badai ki nong rap ki badan ru ya karta ka ba lai pau hadun reu pau ki la leit the ya ka dok ha na po ki yau ki hat apo ki than na de na do ka te ka khat sau tarik hadu ka khan reu tarik chak man tau ne ubnai jun bak la leit ban leit the na po ka te ka snong ka yau ka bak la tep kertang ka mata ka pong ching ka badan apo ka te ka district long leng hapo ka jelana galan. Kini ki Sao Paulai ngot ki nong rap ki baken thop ya ken thai bat chen rang ki rang ba bat temen ki langat akate ka jing stom ka bak ki la su khpo khpot bat kum juro ki la pen hiar bat kum juro ki la pre kinsan bat halor kene ke jing jia ya ki ber ki blangat akane ka jing pang la pha mardor saki hospital ki badan hapo ka te ka district longleng bat USP jo ka te ka district longleng ru la pha ki ki dok ha ki ba kini ki ber ki la thet ki la shat bat kum juro dang dan ki ba boy ki ba em ula phalang ya ki syakat tenat ke kot ke kia ban leit pha test bali pha check yo let's say yo dan ginu ki dau ba selendat halor kan ka jinglong ju kita ki dokha bat ke basa penyopang ya kini ki breu balai thuru bu SP ula leit ban ya kendo ya ki try dukan ki belade gini ki dokha bat ka jing toket ya kini ki breu ki belade kita ki dokha ka jing toket jongki kadang yai ba chakman bat ha ka bai dai begini ki dokha am shimla te badu menta meneru lakini ki dokha let's say kita balapot dan let's say ada kita badan biru am simla tep hadu mentaru handai ka jing wat benia ka jing tokit halor kini ki jinglong kini ki dok hak balap penyu apang kita ki breu kadang yai be syakmat hadu mentaru